Naga jing tulun jong kapor, habawan kapor jong jing penkre ya ke jing lek men Christmas. Ki khun Kristen man lag snem ki lapen kan mau ya ke perthai baro kawai ya ke sngi jong jing wan long bri ukhun ublei segane ke perthai. Ki surok ki thaba da ki lights, ki ying ki sem ki thaba da ki rong thmai, ki shinong ki thau ki khoj namar ke jing penkre ya ke Christmas, ka mensim jong ukhun ben riuru kadam na ke jing sokemen. Kawai ni ke jing itanat ha nongpo kabadi ke nongba lane ke headquarter jong Ribhoi district kiri ke jing penriam jong ki pajba yela ki jong ki ying ki sem de ki lights ki bathaba bad ke bakhami tanan shishu kiri ke jing penriam jong ki pajba ya ke surok ba National Highway 6 de ki lights Christmas ki balongkum ke jing penbana ya ke jing kha yaw khulung jisu tang kata Henry ki office sarkar ru ki thaba de ki light Christmas bad habayat lengba ke surok ba hanongpo kapen kan mau ya ke jing don kam ban pen kerpang yelade hakum gine ki por jong ke jing pen kre ban lek men Christmas ha ke jingi kendu balu somla lumlang shela ubri presiden jong seng samla nongpo propa ulpha ya ke kubor Christmas dak ba pen kan mau ya ke shnong Bethlehem kabade ke shnong red Henry ke jingkha ya khulung Jesu ha ke shnong kapen long ba kande ke shnong ke ba kerpang dak ba pen ya sriem ba kamper la ha kono kono korkom im ngidon langi dok ningi ruspa ngin pediang yo khulung Jesu dak jing sngorit kumba yo pediang shnong rit Bethlehem ban long ka shnong ka balakha yo khulung Jesu So ngan kaliang kajonga kono syap pa ko jing aingu yu blade try kan rat bla aingi yu snem arjar pesan badap dag jing e badap dag jing kemen banga kermen ru yu snem arjar pendriu ngin pediang dag jing kerku ten kong ru ngapun pa ko jing sungu langba kini ginong pathai kubor yu nong pathai ubla ai ngagan kelat kebangan keren hagan kapor pen pesngo ye pi ya ka kubor Christmas kay ka kubor Christmas kabang kwa ban shim ye pi ban pen mau ye pi na ka gospel jung Matthew ka ba kren sepang ba laong ba ko mapha ko Bethlehem wat nam sngo red wat nam sngo du jingkermen ku juda namar ba ha kan ka shnong in sakha yu nong penim te kan ka kentien ka bamut ya menta ka long ba mangi we pe we ngilong ki khun Kristan ngi kermen ba mangi we pe we ngi nang yai mi kita ki khun ki ban ye ej ban ya jan chu blai bat kanika Christmas ru kadai ka benta ka bangin ya sngorit ngin ya map ye we ha we bat ngin kner ya la kti ki jongi ka bangin ya rap ye we pa we bat tang bangin syukran tang ktien hanrei kadang ye you know ki marjan ki marpar ki jongi lada ki don ki jingduna kum ki khaw ka jan kanep bat ha kanika sngi Christmas ngila ban sinyang yaki klem da don kono ka jing ben yaw men sim ai ba kanika Christmas kanong ka jingker khu na ka benta ka jongi we pe we
bat barabor kan mau ba om ta kisni Christmas ba ai ba mangi ngin long barabor ki pas ngorit kum ki Kristan bat ngin don ji kejinge trelang kejinge mir jingmut lang bat kermen pat kene Christmas kan long kejingger khu naga benta kejingi iwei pe iwei ke Christmas pasuk bat usnem thamai arajar penrio yipi iwei pe iwei